morning, ya pi baro. Ngidap daga jing snow. Kemen bat ngi ai ngu U Blei ya kaba ulah play bangengi gani kalat sa sien pat ya kabangin yo ha gani ka step ya kabangin yo ban shakri bang yu kum ga jingiaseng khna kum ki khon heb barit tinga pediang snow bhai pi baro shikani ka jing shakri ka jingi ya gani ka step nganget scam baki aka baro ki bangin ya shimban talang ha gani ka step kan long kat kum ka jing peniat ka jong U Blei ting shwa bangin ya chaprang tungin let lang U Blei ka jingduai Kukupa jingi bhabne ngi ai ngu eme ko try na marga jing e jing snai ki chong me ngi sngo ngu ru ya ka ba me la ya lam ngi ko try na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi ko try bat kham tam ko try ngi dang yo ka ni kalat hadu manta ban ne shakri lang kum ne ko try kum ki khon khanna ko try kum ki khon ki chong me ko pa ngi duai na mar ka tai ka jing don kat ka chong me ha ka ni ka step ko try ka jing shakri ka jing ko try bi et to ai ko pa bi ek ek baro ka bangin pendap ko try ka na long ka pedang hon na khamat ka khet ka jing snai ka chong me kur khulam ru yangi we bi we ka try na mar ki ne baro ngi pa na ka teng ka jong Jesus Christ bet hyang tam amen ti ha ka ni ka por pat ngin ni yo ban ni shim ban talang ha ka ni ka jingrai ka tu ka bangi ong Jesus Christ u iet yanga ka jingrai ka ba sans pa khandai pu ar bat ngin rai tang ka verse ka baning kong bat ka chorus tingan khot ye I rema bi khar bi thai ba in yalam yangi ha ka ni ka jingrai Ti mentapat ngin ni yo ban ngap ya ka jingpule na ka Ktien ka jong U Blei bat ban duai na I malkishwa khar ko ngor nga khot yi be inyalam yangi ha ka bapule na ka Ktien ka jong Blei bat ban yalam yangi ha ka jingduai Ngan boleh na gospel uyonis le namba khat san dekat ba khat lai dan ubadan kajin en kaba kam kraw ya kane ba uwe u it na ya la kajin em na ka bynta ki lot jong episas le number ad de khat ba pra na ma da kajin e jing ia ken la pen em ya pi da kajin nget ken da kataru na pi hi kalong kajin ai U Blei tani nya doi ka pa jingi ba nen ni ai no me ba me dan kat ngi bat me dan kat habten kane kajin pang to pen long ngi ki khna ki ba tips ni ban et ban septien bat ban buram ya me to pen long ngi ki khna ki ba tips ni ha ka keten u Jesus ni doi amen Te kublei shibun na do I rema I balaya lam mingi ka to ka jingrai nang taru kublei shibun I malkishwa I balaya lam mingi ha ka jingpule stang badwai te hab it ha ka ni ka step ka program jong ka ni ka step ngin ni yo ban ne shim ban talang bat kat tu kat ni ki jingrai ngin ni yo ban ne shim ban talang kat tu kat ni ki jingrai bat ha ka jo ka poru ngin ni yo ru ban ya puli na ka Ktien ka jong U Blei ti ha ka ni ka por nga kwa bangin na stang shoda ka way kata ka long ba ngin bat Bible ki babat ya ka kod ba ha ka ni ka step to nga kwa pin ya pliet bat nga na ka jingrai sam ka ba shi spotlight ka jingrai sam ka ba shi spotlight ka ba ong kum ni kum men sim jonga to kur khu yu trai bat baro ka ba hanga ya ka kerteng ba khuat ka jang u kat no shisha ka long ka jing sngo tanat ka jing sngo tanat shisha ka ta ka
namar Blei ka jing iet ka jong U Blei ka jing don kat ka jong u ngidang long kum ni ku bangi long ta ka daw bang puli gini ka jingrai sam kapen medur yangi kapen kan mau kapen melung yangi habangi perkat ikata ka jing baha ka jong U Blei u jungi uba pelong yangi kum ni ku bangi long menta namar kata ka jingrai sam ko ong ku mensiam jonga tu kur ku yu trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng ka bakut ka jong u ti ya gani ka por ngan khot ya I alaina hebzibet nong rum be in ai hangi ka wei ka jingrai Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Lord, I'll worship Your holy name. The Kublai Shibuon ye Elina Hebzibet Nong Rum Yakaba Pinkan Mawingi Katuga Jingrai. Bless the Lord, O my soul. Dear Happy Eat Ngakwa but Bapinya Pliet but Banga Naga Kotpa Naga Nieka Shiti Kaba Shiki Nong Korin Galanong Kaba Sun Shiti Ba Shiki Nong Korin Galanong Kaba Sun Gadakot Kaba Kat Sao Kat Sun but Kat Nyo Kat sao, kat san bat kan nyaw. Bet kini ki Ktien ki ba ong kum ne. Namar ka jing iet ukres ka penle yangi da ka bangi lakut jing mut kum ne.
balada uwe ulayap na kabenta baro, kumta kita baro kilayap ken. Bat ulayap ru na kabenta baro, bat kita kibaim kin im syu haladehi. Henrei uta, uba na kabenta jongki ulayap, bat ulamipat. Kumta lada ue ru udon ha ukres ulong ujing tau batamai ki ru kibarim ki ladu no hakmi ki baro ki la jalong ki batamai kani ka dekot kan hab beit ka keren yangi ka pen kan mau yangi shapang ka jingiap ka jong uji sukres ka ba U Blei u ong kumno ngan pha ya uta ukun u jonga ulong uta ulang kenya ban wan tang shisien ban yap na ka benta ka jungi ban sacrifice na ka benta ka jungi but an map ya baro map inside lut kapar ya kapop ka jungi baro ladangi nget ya u kumbala pulis sedang na do mene balaya lama ti kumjuh ngi kan mau em ka to ka khot ko baong na ba U Blei u it kata katai ka perthai di ne em ti bat u banget ya u on jot shu ti kan ni ka khot ka bangapen puli pi mentan ro ka pen kan mau kumta baka jingyap ka jong uji su kala dap yang yangi baro bat ngitang shunget ba udling ba uji sukres ngiyo amat ya kata ka jing pen empat takadaw kum bango ong mane ka dekot bakat nyo ko ong kumno namar kata ngilalong kita ki jing tau ki batamai bat ha kami ki ru ki la jalong ki batamai namar kata kum ki hap ki baret yai ka baji yai pen kan mau na ka Porsche phang ka ni ka jing yap ka jong uji sukres ba ngan ong ni pi shisha amdan bala hiru ban le kat kani amdan bala hiru ban le kat kata ban sacrifice panoma ban sacrifice na kamta ka jing im ka jungi menta le si hapreng shi parlok jong pi iwe I parlok in do anything in sacrifice na kamta ji iwe parlok kamtam le ba ong ban yap halor ka ding panang trai pilat pi tip ha pi shi pet to ka film Passion of Christ which you eat trai kumno bu jisu la sa anar phna yu de ne am kalong ka ba ishir kai ka tu ka ditang ka film kaditang ka film bangin da yo ishisha na do ka por ba menshwa ba kumno jisu uyap na ka benta ka jungi ka jing sha sempat ka jong u na mar ka ta ka ngilong kumne ko bangilong ko heb ba iet ngitang shulet akmat ka jong U Blei ngi duai ka keteng ka jong u jisu ba un map no ikipop ki jongi U Blei jungi u ba habneng usngau bat usngapingi na mar ka ta ka ka bangi de na kalyang jungi pat bangin le na kalyang ka jungi ka bangin le ngimla shisha ban le ka na ka benta jong U Blei na ma U Blei jungi ulong ba crowd kata-kata din em hendangan ong yupi ka nega step pin ong tang away thank you Jesus thank you Lord na kabanta ka baro ka bamelale na kabanta ka jing im ka jonga ti ha ka nega porken ka don iwe I guess iban ya don lang ringkat bat ngi ha ka nega por bat ita I guess in sa ayang ngi ka way ka jingrwai dengan khot ye Hi Badeng Hi Miss Kumnu filong Klani Miss Maslam hade ngim je kan du syo. Oh Jen Ngayo I kup tu snu pi la ijrong ta. Oh Miss mentate ngai jerong kenangkin Miss Boleh. Bob Marley tu Miss Tidak Bob Marley Itu am Ngai tu. Kumno itu Ngai tu kan. Ah Teta kada mo pi kamau Bob Marley na maro pingas ngo pi ong pin ai jingrai am ko we mentakas ni. Tambah am degin Miss jingwai Bob Marley pan Nakawai jingwai Ta tanga pa skap no kata ka jingrai jong pi ma. Okay Miss okay ta Ta. I come before you today under just one thing
Ti Ku Blei shibon ya ibadeng. Na ka benta ka tu ka jingwai ka jong pitip ngak lempoi perkat be intri maha ban rai menta ka sengi. Ngadang poi perkat ru ngak le ban keli badeng mene ideng deng pe idon sha ei dei. Men ha ka tu pio ami idon lang badeng deng. Tengah try imat ideng deng ibun kam try menta ka sengi ngadang perkat in sarwai lang ba ideng deng ngalak kelet ban keli ya ibadeng. Ta Ku Blei shibon na ka benta ibadeng ka tu ka jingwai ka bangi pen kan mau ngi bangin ong thank you Lord. They have be it. Ya pliat bat ngapat sakaway pat ka dekot. Ma, naga Bible kata pila aban Shem, naga Gospel ka jong Matias, ka lenong ka ba arpuwe, ka dekot ka ba kat ar haduk kat nyo. Gospel jong Matias ka lenong ka ba kat ar, ka dekot ka ba kat ar haduk kat nyo, tinga kwa bangan kampit kendiat kani ka dekot ka ba kat san bat kat nreo. Ngan cuba tay lengkot di kani. Kani kan happy iet ka di kata ka jingiathuhkhana, ngatay pia tip haya kata, hakapor ba ujisu urung sya Jerusalem. Undaw la rung ha Jerusalem la ong ba ulet ha ka temple. Ulet ha ka temple, andaw rung ha temple ulas ngo pala do kata-kata, kalong ba ulap ikini kibriw. Ha ka temple ka di ka yeng ka bakentang ka jong U Blei mo, ka yeng bangin ya duai, ka yeng bangin ya syakri. Anday la ong kini kibriw kila le yu, ha ka temple kila ya pelong ka jaka ya dia ya thiet. Pitip am ya kata, kila ya pelong ka jaka ya dia that badina takada ujisu ba yu iya kata, uong ya ka yeng ka jonga pila pelong kumne. Ule akum no jisu pikan mau am ka tu ka jingthuhkhana, ba ujisu ulet ban be no ya kita baro ki baya dia ha kata ka yeng ka jong U Blei. Baro lo ang bula lai pen pralo di kita baro khoi bat ukwa ban pen khoi ya kata ka yeng ka jong U Blei ba uong kumnu kani ka di ka yeng ka jong U Blei ma ka ba yeng ka jong U Blei bing di ben syakri u han pen ban pila pen long jaklia ya ka pila ele kum kini ki kam ikan mawe kata te lo ang hakum ta kan ujisu la lai ben pen khoi lo di ka to ka yeng ka mani ula be lo di ka ki breu ka be di thiet hang ta te kum ta lo ang jayu kum ta ujisu han ta ka po dala adap kata ha kata ka po lo ang ba ki don kini ki ba mat la kidon gini ki badeko alo ang kilawan ha ujisu kilawan ha kani ka temple hadin bula de pen khot kiwan ha kani ka temple bat lo ong kita ki ba deko ki ba mala kila yo lo de ka jing pen khia kila yo lo de ka jing pen khia bat kum ta lo ong ba pen pet bat nga ka dekot ba khat san ma ko ong kum ni ha ba ki rang ba ling do bat ki nong tho kila yo i ya kita ki tam ba phala ki ba ulale bat ya ki khna ba kila ya perta ha ka temple bat bakila ya ongru Hosana ya ukon u David kila snow bitar kita kiling do kan kila snow bitar nama bagi yo snow kita ki kelung nama ta ki kelung ki yo i ya kata ka kamba ka ba phla ma bu jisu le ulale ula pen kot ita ki ba mala bat kita ki bedeko ti kila ong kita Ktien Hosana ya ukon u David kita ki khna berit ki badan hang ta ha bar jong kai temple ani ka phla wa temple ki don ki be yo i kata ka kamba phla de lo ong ba kita kiling do kila snow bitar kan pet ke dekot ba khan riu ki ong kum no bat kila ong hau me yo sngow ayu kini ki yo ong u jisu ti ula ong haki hoot phimpat jupule na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela pinjana ya ka jingiaro na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela pinjana ya ka jingiaro da pareng ko ong kumno pitep kata ka dekot ita ilan ba ong from the lips of children and infant you have ordained praise kani ka dekot kin hep ba iet ka pen sngo tho yang ngi kan ba pi kan ma om ba ki ong kani Hosana ya ukonu David ka de ka jingiaro ne ne ka jingiaro ki ro kan yu trai kata ka por ki ro na mar ha kani ka por pi kan ma sha por ba ki u Jesu urung sha ka Jerusalem kat no ki brio ki pedyang sngo bhai u hapor ba ulet rung sha Jerusalem urung kum usia pikan mau kata nang ta kila Iaroh kila pendan buram hang ta kan kita ki khna ru ki Iaroh ki pendan buram ila ban ong ki Iaroh yu u kia kila ngala ban ong ru srai ki jingrwai ru han ta ka por trai na mar ka jingsngo kemen ke jeng ki ha ba ki yo i kata ka kam ka ba phla ha kata ka por kan dei hang ta kita kiling do ba kila sngo bitar ba kita ki khlung ki ong kum ta kan yu ta ki Iaroh yu jisu kan na mar kata u jisu kan usa ong ya kan ni ka Ktien usa ong ya kan ni ka Ktien hatu phimpat jupule na ka shintur ki khlung bat ki padang bun mela penjana ya ka jingiaro ka bamut ba ki ni ki khlung children and infant ki khlung ki badang hok
ki khalung ki badang sngur kumma phi ki khalung ki bam patip ya ki bayu I kata ka jingpala ka jong U Blei ule kata ka kamba ang ta namar kata kan ki Iaroh ki pendan buram ya u namar kata ngi tip em u jisu u it bhai ki hap ki berit u it bhai ki hap ki berit pi kan maur ko tu jinghiathuhkhana bagi senran ki be ya ki khalung ki ong bagi puan penwut mo jisu ndai jisu ong kum no ki khna sha ya ki khna bakin wan shanga namar balai ki khna ki long kita ki badang hok ki badang sngur ki bam tip ya ke ero ki bam pat tip ke kata ka popru ta ka daw kan ujisngu u it bhai ki khna dia namar kata kan habbe it ngakwa akan ni ka step ban penikai ya pi ka wai ka jingrwai bangin ya shim bentalang kata ka jingrwai ngakwa ngin le lang bat ki action ngin say don lang mga bat ki kini ki parlok ki janga ngin yarwai lang ki kata ka jingrwai bat ngin le lang bat ki action mo kan sedan rupo screen kabala bo ki lyrics nginirwai lang kita ka jingrwai mo ka jingrwai ka bong I believe in Jesus te kumbang ong ba kani kadi ka jingrwai thamai te ngathai ki don hiru ki banang namar ba kani kadi ka jingrwai jong kini ki Hillsong te ki baju pet bo YouTube ki baju stanat bhai kini ka jingrwai Hillsong ya nang bhai kani ka jingrwai te kani ka jingrwai ka kerteng I believe in Jesus te fin say I hani po ka screen ka don ka lyrics kabasuk pa kadon bitang a verse and chorus ngi repeat biang a verse chorus tika ni ka lyrics sa po screen tila ban pet definition bentalang bat ngi ban yarwai lang mo tingi don lang mangihang niru ban yele bat ki action tinga kwa ba fin yele lang bat ki action lada pi shong hayeng fin yeng ni thap ki tingi yarwai pi ki happy baret mo tinga khot lang pi baro ngi ni shimentai ka ni ka jiwai in the top seat. Maybe it's a little bit crazy to believe in what I cannot see. Maybe it's a little bit crazy that my best friend is my savior. Maybe it's a little bit crazy that he can't give his life for me. Maybe it's a little bit crazy, but I've heard much stranger. 'Cause some things you gotta see by faith. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. Tong in the top tilang kamtam ya piki hap ki beret tung in yarwai sa shisin mo ka verse ba ka chorus Maybe it's a little bit crazy to believe what I cannot see. Maybe it's a little bit crazy that my best friend is my savior. Maybe it's a little bit crazy that he can't give his life for me. Maybe it's a little bit crazy, but I've heard much stranger. 'Cause some things you gotta see by faith. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. Jump up and down, jump up and down. I don't care what people say. Jump up and down, I'm gonna shout it out. I believe in Jesus. tinga nget scam ba pilaya smutanat ba em ye katu ka jingrai ku mga ong hamene hang tumo ka diga jingrai badang thamai ngam ong ba thamai hangi ngimpat yarwai ngala ban ong mo katu ka jingrai henry ki baju pet pat ha YouTube ki baju sngap ba ki jingrai jang ki Hillsong hilaya la bai kata ka jingrai te katu ka jingrai ko ong ngi kumno ba haban super cut it's something little crazy de ne em ka bam sula ban mudur namar belai bamla hiru ban believe ya ka ba ujisu ule ne ne em ba ujisu u belong uta u best friend u jongi u ba penlat im yangi
uba save yang he is our savior katu jingrai ko ang that my best friend is my savior kaba mut ye u Jesus Christ din ma u Jesus Christ ubalong kum ulong kum usiem uwan siya kanika pertay ban yap na ka benta ka jungi na margata kumbo ang kitu ki khna ki yo em kumane banga puli mane ka to na Matthias haba ki yo ki khna ya ka jung phla ka jing le ka jung Jesu ki ang hozana Iaroh you try ya ki kam ki ba phla ki ba u khon u jong u blei la le u ni u khon ki mention hang ni hozana ya u khon u David ka ba mu Iaroh you try kan you Jesus Christ ma ya ka ba u le mu de hab ba it takadaw nga katu ka jingrai ka bangirwai mentan ko ongkom no jump up and down. I don't care what people say, jump up and down. I'm gonna shout in Jesus. Namar balay, we believe in Jesus. Banginget tang hau Jesus Christ. Te ko hab ba it let's say kum ha kani ka por ngi mat ya kani kumbang ngila ya mat mo kani ka kani ka jingja kani ka pandemic ngila ya mat mentala jan shiteng slam la jan ya ru menta kat no and so many things te ngala ban ongko have it let's say kan don ke jing artatian hangiru nadu meneng ala ong mo banginget tang ha uji Jesus Christ badai uji Jesus Christ man pelat imingi all this truly shisha tinga bang aku aban ong kan have it bakan ni ka jinget ke jungi kanum telot no kan kanum telot no kum banginget nadu meneng ala keren mo syapang kata ka jing ba ka jing uji su syapang ke kamba ba uji su lale nadu menshwa ar hajar snam ti kata ka jinget ke jungi kanum telot no bat kanang yai pen scam nangina kapor syakapor binginang la syusyu balong strong and firm nin ha pedeng kini ka pertai ka balong kumni henrengin yang bat ngin tur syaprang ngatrai pitip u Joshua pitip u Joshua udai uta urang ba sipai pendapet na ka kitab jong u Joshua ka lenong ka baningkong ka dekot ba khandai u Blei u ong kumno u Joshua nama u Joshua u urang ba sipai u basili atma u dei u Joshua u basi tur hajan kumno ban pelat em ki kon Israel ba deling ba u Joshua ru bakin sapoi syakari kanan pitip hai kata ma u ni u Joshua u badei u urang ba sipai a leader u bayalam u ong u Blei kumno u Joshua hato ngamshim ka dekot ka bakandai mo lenong baningkong ka dekot bakandai hato ngamshim la hukum yame tulong uba klan bat uba shilur baha wat ting nemni wat kyo namar utrai u Blei chong me udon ringkat bat me kat shaba me let sngotenat na kita ki Ktien ki ba Jesu ang yu Joshua tulong uba klan bat uba shilur wat ting lemni wat kyo namar balai ba u Blei udon rengkat bangi namar kata heb beit ngakot lang yengi ka bangen penkut atat hakani ka step ba kum ki heb beit nginget ngitip ba deling ba u Jesus Christ ubala pelat yem yengi ka jing it ba ka jong u Blei hadu mentangi dang long kum ni ko mangilong kata ka jinget ka jingi nginang pen scam shushu but what happened ngiyat ya kani ka lenti balong kum ni nginum ting nginum kinyu ngin long shlur ngin yat bit shaprang ngin tur bit shaprang ngin long kum balong u Joshua kita ki shipai ma kijang u Jesus Christ bahabawan kanu ka jing penting lani kanu ka jing artatian ha ka jing em ka jing ngin ong kum no we believe in Jesus. I believe in Jesus badai ma u unsa pelat ye em yangi na kini ke kumba u ong yu Joshua wat ting wat kinyo tulong ubaklan bat ubashlor they have beit kumbangin penkut no kani ka jing shakri jingi ha kani ka step tingin yarwai sa kani ka way ka jingrai kata ka jingrai ka baong shipai jong u Jesus Christ nganget baro ang yanang kata ka jingrai ngin ya shimbentalang de ka bang yathap kti ngin yang lang ngin yarwai ka dekot ka baningkong bat ka dekot ka balai teman tapat ngin ruai sa kani ka way ka jingrai ka baong shipai jong u Jesus Christ nakarpat yang pi baro asa sien ngin yang ngin yathap kti ngin pan ngin yarwai jamma shipai jong u Jesus Renti barolang habariu katurai yang endur syaprang resu kapten jongi ubadan kota syak jing jot
nganget scam pila ngau tanat ikatu ko jingrwai ru ikabangila iyo banya shimbentalang banya ruailang ti happy it hakani ngestepat ngakwa ban ai assignment yapi kuma playo I amantan katu ko jingrwai dan manuang tu idon iwe isipai dinem ibe shilor bha ibarabat ka ikum tu ngai gira ka gonne shilor bha itu sipai ti my assignment this morning ngakwa ba piru pindro ya kini kinong ki mde tang ki sipai ngaban ong kumta ngaban ong kini ki frontliners ru namar meneng ong kumno U Blei ong yu Joshua kumno wat ting wat kinyo tolong shlur bat tu klan namar balai ba undon rangkat bat ngi te kini ki frontliners kan haba iet fitip em ki frontliners ki long kumano ki doctors ki nurse ki police department bat baro ki di ki beidon bentana ka benta ban yarap yangi ha kane ka klam ka bangi don benta kane ka covid-19 te ngakwa ba pendro kini kan yuk pila bendro kum itu isipai menai bala pen imo nang ta pila bendro any na kini ki frontliners namar makiru kilong kita ngilong ki sipai ki jong uji su Christ day ne am amidst kani ka perthai ka balong kum ni ngin turbit shaprang ngin yat bet shaprang namar balai nginget tang hau Jesu Christ bat day tang mo hiru uban sa pelat emengi so kani ka diga assignment ha kani ka step ye pi baro ki hap ma ki baret ti kadon ki assignment ki ba ki la submit menta ka tayo jong kini ki way pat nakarensan ki khna tinga ko aban pen I ha kani ka step yaki te ha gani ka por pat ngila poino ashaka ba penwai gani ka jing shakri ki jungi ngadap da ka jing skongo ba nang ai ngo U Blei ka ba ulay lam yang ina do ka basdang ka jing shakri ki jungi hadu ha gani ka por nganget scam piru baro ki be pet ling ba gani ka YouTube channel ki jungi khamtam ya pi ki khon hep ki baret pela yo amat ka jingker khu ba nganget scam ya piru baro ki bla he ki bla san pela yo amat lang gani ka jingker khu ling ba ka jing shakri ki jungi ha gani ka step ai U Blei ya baro kini ki Blei shimbenta bat nga nadu ki be ruai nadu ki be tem nga ai U Blei nadu iba ki bla penbit penbiang ya kini nadu iba kerpang ki bla penbit penbiang ya kini ki jing tem ki jing put nang taru iki audio bat kham tam ru nga ai U Blei na ka benta I Jason ru ya ka ba ila penbit penbiang ban le kini ki shooting bat kini ki editing ti yang baro hi ki Blei ya la ban ya don rengkat ya piru ki balai la bane shimbentalang bat ngi hakane ka jing shakri U Blei unang kerku unang ai bor ngi ka banginang la ban shakri u na ka por shakapor bat shawngin penwai tu ngin let lang ha U Blei ha ka jingdwai ngin ong lang ka jingdwai utrai bat hadian ka tangan sakerku penwai to ngin dwai Kok pa jungi ubah beneng long bakot kerteng ke jong me Wan Khynnah ke jong me long kamon ke jong me ha kando kumba beneng to ai ngi menta ke jingbam ke jungi ka bahala ka sngi to ma blem ru kiring kang ke jungi kumba ngi ru ngi ma be ke bele sni wingi to wat ya lam ngi she ke jing pin shoiru hnoi sumar ngi na ka besnio na ma jong me long Khynnah ka bor ba ka buram ru ala kata amen bat ha ka ba wai no ka ni ka jing shakri ke jungi ko pa
tu isin ai ban pelat ingi de ke jingker khu ki bakan sai tam ki jong me tu ai ba ke jing it ba ke jong U Blei kupa ke jing ai ailing ba khun jong U Jesus Christ ringkat ke jing salak ke jong men siam ba khot kini lai ki belong ha U Blei kini shong e sa ringkat bat ngi bat baru ki ba mani bat shakri pendan buram ke teng ke jong me ladu mentash ki artaba bam chukut ru amen